Hadin bun pausnam baki elaka nongpo serdarship kam dan ka office rekam ka Bapura uba Louis Starling do ubadang detang u acting serdar ringkat bat ki longsan mansan kila shim da ka rai rangba ban sedang teno ya ka office rekam ka Bapura jong ka elaka nongpo serdarship na ka benta ban pensok ya ka jing rekam khamtam ha ka be day bat ki jingdan kam ki pajba ha ka ba minta ka sngi la boru ya umau nongrim ban sedang te ya ka office rekam ha ka jaka ka badan hagashnong umling kedan. Ya umau nongrim lawan ben pelipat ba mentakasngi da uba sustenance sorten menteri ke sarkar jela baderu MLA ke jirang kum upangsan haga jingdan lang u Dr. Celestine Lingdo MLA ke Umsning uba Meryl Bonds MLA ke Nongpo uba Louis Starling do acting serdar ke elaka Nongpo serdarship ki longsan mansan ki Lingdo rat ki nongyalam shnong bat ki wei haga ni ke juk kesngi la pelat pat baru ya ke blueprint jangate ke office ka bala temu bentai haga rukam ka ba itanat kat kum ke juk mentah. Kumahabannya bakti. Elaka Nongpo Serdarship kumbanga ngalai kedu iki nando kesi ke Baningkong bangiran kami ke jengi rap ke jampi ban penulung ya ka office terekam jam ke elaka kat ke elaka Nongpo Serdarship haduk mentah meneh ngindon ya ka office terekam ke bapaka lana ki ni compare kidon nyu telikirat kidor barat kidon la ke jam ka office kadar bar senang kadar la ke jam ka office neg basosi pat kat ke elaka hapo Nongpo Serdarship kamdon ya ka office terekam ke bapaka dengan sobenong ba ban penulung ya kene kadai ke ngidon kam kajing stok telang khamtam kini kinong ngilam kinong nikmat ki jongi ki ba yudon bentalang bat ni bat ni kermen skam ba bin saai ketika ban ketika diang ban penulung ya kene ka jingtu jong ki elaka bat undai bagi senya tilitran napi bat ngiru nakaliang jong ka office ngin ya tresitom rengkat ban penulung kenang ba kinong ki kun ki hajar ki bawan dan kam ki liok banwan dan kam hapok ka office terekam jangka elaka Nongpo Serdarship Ora jong ne gadur ngatrai ha ka file jong us sirdar kindon saki jingtho ge barit ki bakain badia amo ka size jong ne ge building ka bangi ong ka blueprint kane gede gadur ke bami hadin jong ka blueprint baling idon kene ke meeting menta kasngi ke dau galong ke ladon ke jing perkat ladon ka blueprint ladon ka dur ke balapin i ladai ban sedang kalenti yai te kalenti yai ke sedang menta kasngi da ke bapli yau mau nongrim haka riti sensyar ke jongi habang apik saudong ke ege baja kalong pipik menta war ha district council kabadai ban pek ban penek ya kariti ke dustur ke jongi kawan kawai ke isi ke tungu wai usim laweng do ayu barim usimu batmai uperkat temai ulek temai nadong sadong kamdon rekata ka jing beteng jong ka jing terekam kabangi ongka continuity one way pai sekamon one way pai sekadiang one way ti ke jong phi kum u serdar ha ke jing ya kersan lang ke jing aimen sim jong ki lengdo na ki raj ki menteri ki pesan barok ke ba phi don kene ke singi ke kerpang bat kebansa jing ken mau ha kajingnya lenti jong ka ilaka kumala aban sungthu lang baga jing keren di ginong yalam kila bon teli gisnem kila len ni suthu kadon gajing kiu kadon gajing hiar ha kesin syar ka kadar ha gajing penbet na gaban taji khun ki hajar la gade ha ki ilaka ki hima ki raj ki shnong bat kam ta ngidon na ketika ski ke bansa jingken mau baladep banbu yang mau nongrim na komenta bante ya ka office
trekam jong ka ilaka harang persang ban pej ya ka blueprint jong kane ka yin kade ka bala internet ka bala penwandur bah kat kum gijuk ke bamanta jingsau ya ka jingkublai ya ka sinjam ka ba nakaliang ka ilaka ha ka jingelam jong i acting soda baloistan nangta i sketri baringkat ki longsan ki mansan ki lingdo barha ki jinge trailang ki rangbashnong bat ka jinge snok tilang jong ki khun ki hajar baro ngayeng hangne ngaru elade ngaha bapo jong kenika ilaka nongpo leadership ka jakasa ka jonga kaha bapo jong kenika ilaka bat ngasu kenika kamram ka jongaru bangan hab bania don munta haki babun ki kam na ka benta kumno bangin la ban pinjana shishu bat ban saindul lani ban pinwandur shishu ya ka riti sensyar kaba ka nongpo ilaka leadership hak jingelam jong iba luisar kaba ngila ban ong kumulong i Dr. Silingdo la syai i bin long tanggung acting Henry ka action ka jong i ka initiative kata ka jingkit kli ka jong i kalalong kabalala amun ong ba kalalong palat ya ka permanent leadership dengan sowan ai ya ka jingkublai na ka benta kani ka senjam hakaba pila khol lang yangi baro langut na ka benta banya sakilang hani ka sngi na ka benta ka jingbu ya unu mau ngongrim na ka benta bantai ya ka taka yin ka office trekam ka baki khun ki hajar ibahama po jong kanong po ilaka kabamaki kidon kam but kanong ru kaway naki office tray kam kabanang la susu ban saindur ban pinbha ya ka sinsyar ka khadar apo jong kanong po ilaka